Haga jingle kai ICC Cricket World Cup happening ke India Persia ke England. Haba pai shekani ke jingle kai ke England kala job ya tos bat kala jet ban bol nengkong. Haga palitit jong kari India kirang tit jong ka kila shem jing ban kamairon namar ke jingle kai bha jong kirang kawang bol ke England. Haga bagalala ban kamai tang ars pa arp kundairon sebat hap kundai weekend. Na kisan peu over. U kapten jong kari India Rohit Sharma de rang tit jong ke India. U balala ban ile kai bha haga ne ke jingle kai haga baulala ban kamai hadu prap runs. Nagaliang ki bowling jong ke England u David Willey u lakur lai wicket. U Chris Woakes bad u Adil Rashid ki lakur mar ar wicket. Bad haga palitit jong ke England ki rang kawang bol jong ke India. Kila pen isisha ya ke jing tibit jong ki ban kawang bol haga bagi lala ban telakam ya ki rang tit jong ke England. Ban kot syagaron baga India ke kamai haga baga England galala ban kamai tang shispa arp kundai runs bad hab baro ki wicket nagi lai pesau point sun over haga baga India gala job ya kene ke jingle kai da shispa runs ling baga ne ke jing job ka India gala kiu biang sya kerdan ke benengkong hakami ikheng point haga jingle kai Indian Super League happening ke Chennaiyan Persia ke Rauglas Punjab haba pai syang ke jingle kai ke Chennaiyan kalala ban limsuk ya ke Rauglas Punjab dasan lakaway haga ne ke jingle kai haga jingle kai I-League ka Kenhun Barim jong Samuel ka Real Kashmir kalamat ya ka namjob hadin bagalala ban pelim ya ka Rajasthan United da ar lakaway haga jingle kai hapeng ka Mohammedan Persia ka Aizol ka Mohammedan kalamat ya ka namjob hadin bagalala ban pelim ya ka Aizol da ar lakaway Hagawai par ke jingle kai hapeng ka Sreni di Deccan Persia ya ka Neroka ka bade ka club na Jilla Manipur haga ne ke jingle kai ka Sreni di Deccan kala job sok da Saulanot haga jingle kai Premier League hapeng ka West Ham Persia ya ka Everton haba pai syang ne ke jingle kai ka West Ham kalamat ya ka Namrem halaying hadin bagala sya penlim haga Everton dai Wailanot badia ne ke Shigol jong ka Everton layo ban tep dau Calvert Lewin haga minit ka basan peway haga jingle kai hapeng ka Liverpool Persia ka Nottingham Forest haba pai syang ne ke jingle kai ka Liverpool kala khori ka nam job dan Lailanot ya gini gi lai gol jong ka Liverpool layo ban tep nengkong leng bau Jota haga minit ka balai peway Nunes ulayo ban tep ya ka gol ka ba ar haga minit ka balai peusan bad Muhammad Salah ulayo ban tep ya ka gol ka balai haga minit ka ba nyeu pnyeu haga jingle kai Manchester Derby hapeng ka Manchester United Persia ka Manchester City haba pai syang ne ke jingle kai jong kini ki artli ki club barat ba jong ka nongba Manchester City ka layo shwa ban tep ya ka gol ka beningkong lengba ka penalty haga minit ka ba ar penreu badia ka ne ka penalty lakan jat da Erling Haaland bad haga kelamit ka Manchester City ka layo biang ban tep ya ka gol ka ba ar bad sa isin urang tep gol ba kensai jong ka Haaland ulayo biang ban tep ya ka gol ka ba ar naga benda ka Manchester City kata haga minit ka ba sau pekundai bad dai hadu ka minit ka ba prapeu ka Manchester City kala yo biang ban tep ya ka gol ka ba lai lengbau Foden bad dai lema gini ki lai gol ka Manchester City kala la ban pelim ya ka Manchester United da Lailanot syabar nalaying haga ne ke jingle kai ba ningkong jong ka Manchester Derby menta ka Samoy haga jingle kai League 1 hapeng ka Brest Persia ya ka Kenhun Mbappe ka PSG haba pai syek ne ke jingle kai ka PSG kalala ban pelim salit ya ka Brest da Laila R bad haga ne ke jingle kai Mbappe layo ban tep ar gol kata ya ka gol ka baningkong layo ban tep ka minit ka ba ar pepra bad ka gol ka ba ar layo ban tep haga minit ka ba prap kundai bad ka deru ka gol pen job naga menta ka PSG haga ne ke jingle kai haga jingle kai Serie A hapeng ka Inter Milan Persia ka Roma haba pai syek ne ke jingle kai ka Inter Milan kala khori ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Roma dai Wailanot badia ka ne ke Shigol jong ka Inter Milan layo ban tep dau Thuram haga minit ka ba prap way haga wai pat ka jingle kai hapeng ka Napoli Persia ka AC Milan haba pai syek ne ke jingle kai baro artli ki Kenhun ki khai da mar ar gol badia gi ar gol jong ka AC Milan layo ban tep dau player bukan sai jong ka Olivier Giroud haga minit ka ba ar peu ar pada haga minit ka ba lai peu way